Shubor na kashlem jong unong san hima. Ni na kaliang jong tio entah sini ni ning ba kene ga lat thai ko ba ni kwa ban tip chi pat ba ni sngo ya hap ya ka jing ya ka jing pun sngo pat ba kepi pangyang bade presiden jong HSPDP pula pun sngo menin un wan ra biang ya gitu MLA ki bala ja ka to ka ne por swapan form ya ka sarkar te ngi sngo ya dai ru ya ka jing keren jong pula keren ru da ka ba shai ka bala long clear cut ba penbiang saya ke nomor bakin sawan yes no ban form ya kata ka non NPP but non BJP government te bat sko wing akwa ban pin shai chipat ba khanang ba kinum yes thu bakla ya ka seng HITO halor ba balai ka kwa da kata ka non BJP la ne kata ka non NPP government ka dai halor kanong rim ngina do bastang latip shai ba la ka ne hi ka NPP la ne ka BJP government penumla re ban yakren halor ya kata ka uniform civil code la ne ka UCC hakane ka kanti namar ba ngil dangi phai din haus ne mar hajar khat khandai don ke jing yakhi ka bujur hune lengba ka CAB te hadin ka to kat ne pat ngilai I lengba ka MP jongka National People's Party la ne NPP ka menjur ya ka CAB tade halor kata kanong rem ngitiang ba yo lese kandek NPP BJP led government kanumla raban kran dai halor kata kanong rem ngingi yang scam ba man kwa da kata ka government ka bum don lang kini ki national party kum ka NPP ba ka BJP te hagadai bar ka jingkar shan pat ya ka to ka meeting ka bala phnlong da ka HYC ngina ka liang ka jungi ka de hadi ngi wan ham to ngi kershan ka de halor bo kun tho uba preston ngi halor bo wong ba ka HITO kala I kum ba ka de ka political wings jong ka political party jong nor jong te ngina kalian jungi ngim don benta bano rengi yang scam halor kanong rem but ni kwa robon pensyai ka hito ka kamshim la ong ba ka HSPDP ka di ka beshet kala tharai philai I hin lengba statement ru ngi kren ngi counter ba ye ka e gu ba pastun wong but ngi kren bedak basai te ngina kalian jungi ngi yang ikan tien shet kala mdei ba kami na ka hito lane na bukhot jong ke hito rengi issue ka kentien shat kala kami lengba ki katto kat ni kilat thai kubor ka bada ong dei kentien shat kala ya ke jaj ben reu rengi na kalian jungi ngi klem ong kentien ru kata bat nim song no di ru ban ong yo le se yo ki don ki ki pat ki parti rulom ki ban pen yes no yo kito pat kile ke te nim song ya dei ban kan tho ya no tas ko wai runga pa ban karne ko basai ning ba ka hito hi philai bangi la lek keleng hi ki jaka ban pinsai pet ba kumno ban je ki nong mikmat hoi don ki kato gan ne ki bam ngop chu ki bam bi chu sansnem re ki dang don hi rupat ki ba yesno ktilang tengi na kaliang ko jongi ka kamram ko jongi ban pun sto pet ba ngi la de pun sto tementa ka shong ha ka mon ko jong pi de mo phi hi ba je ki MLA de mo phi ba pha te ka shong ha ka menjur ko jong pi tementa la re je yesh khmat ka shong ha ka bor ko jong pi ina kaliang jungi ka kamram ka de ban pensai ki basto ki bam sto te ki bam mla ban pembuat te tangkat ta hingin pungkot ko ka kerbo ko jungi te sai shi bishar hima pi se rai hima pi la da pi bakla da pi la sundai tangai tai polisi ba shibon 1000